Khubor nakaslem jong Nongthok Hima. SP ka East Khasi Hills District uba Vivex em uloong baga kamram ki pulit kalong banwat ikajing shisha shisien balayo yakajing ujor. Habakran chikila abathai Khubor halor kajing ja kha kajing thok ki khna. SP ula banjur bat ong baki briu kimde ban ai de kajing ujor ki bamdei. Bat ki balong Lamler Henry kan Kyrtoh Kylla yaki namar kani kapen klumar yak imlang salang. But what iki pulit ru namar ha ka jaka bakin penlet jingmut yakum ki mukot duma sya penyap ne sya abor shisha ki hak ban petno ya kita ki mukot duma ki balamler ula kentu yaki keme ki kpa baki dei ban don ka jinga selok ka bajan batla ki jong ki kun ki kti kabu jinga hi pulit hi haba don ka kes ni rei kan awan pa jing jor pa ni hable hi wa ka ji shisha hi te babul sin hi bulsin hi pa hi te bun hi bo net kini ki khana e ba dan te ki bri bo mas ne wan ti kan ko yong ne tam ta jabi ki khana te rei kari ka kamram chuni hi complete sul kam tuma kari kamram chuni hi banwa chi sha ye kata kawai rum laban ha kata ka ba ki bri ki de ban ai ki khana ne ki juar ki bamde ki banong Lamler Henry kan Kyrtoh Kylla ki ke ya kani kudan kam semut ho ba kimna mensu ai ki re kapen klumar ya bara ani kapen klumar kan lang salang kapen klumar ki kamshnong kapen klumar let tu cakapan concentrate mungkin ki kes ki badi sha penyap ne sha bor shisha itu bagi shu divert no energy juni kumshi ki kes kali ki Maham ko ai ba ka atu ki pa na kiyeng bagi ban ki monitor hai ki dan kata jingas lock jingas jan what is happening in the lives